khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ngi la laitluid na ka jingsynshar donbor ha ki phareng. Hynrei ngi dang shah teh mraw pat ha ka jingduk, ka jingbieit, bad ha ka jingbamsap. Bad lada ngi ong ba ngi ïeit ïa la ka ri bad ka jaitbynriew, ngi hap ban ïakhun pyrshah ïa kiba bamsap, kiba la pynjot ïa ka ri. Ïa kane la pynpaw da u convener jong ka Voice of the People Party Eastern West Khasi Hills District, u Bah Shanlang Warjri, haba ai jingkren kum kongsan ha ka jingïalang jong ka Azadi Ka Amrit Mahotsav ha ka 15 tarik u Nailar 2022, ka program ba la pynlong da ka Trinitarian HCC English Medium School ha ka shnong Langñiuh, Eastern West Khasi Hills District. Ha ki por ba mynshuwa ki phareng ki wan ban teh mraw ïa ngi, ki wan ban lute ïa ka spah ka phew na ngi. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei, u sei ïa ki riewleh, la ka long u Mahatma Gandhi, ki riewleh na ka jaitbynriew jong ngi kum u Tirot Sing bad kiwei kiwei. Da ka jinglen lade ka jong ki, da ka jingaiti ka jong ki, ngi ïoh ïa ka jinglaitluid. Ka ri India ba ïeit ka jong ngi ka don shibun ki nongshong shnong ha ki jingngeit kiba pher bapher, ha ki rukom bam bapher pher, ki culture bapher pher. Hynrei ha kane ka sngi kaba kyrpang, baroh ngi da nang da ngi ïaleh kmen lang ban rakhe ïa ka jinglaitluid jong ka ri ba ïeit ka jong ngi. Te kum shi bynta ban pynkynmaw ïa baroh ki nongshong shnong hapoh ka ri India ba ïeit ka jong ngi ïa kane ka sngi kaba kyrpang, na ka liang jong u Prime Minister u Narendra Modi, u la ai ka jingbthah ba baroh ki ïing kin sih ïa ki lama. Nga sngewkmen ban ïohi hangne ba kane ka skul kaba dang lung, hynrei ka don ïa ka passion ban thep ïa ka mynsiem ïeit ri ha ki khynnah skul. Ban ïoh ïa ka jinglaitluid kam dei kaba suk, ki hap ban aiti ïa la ka jong ka jingim. Ngi la laitluid na ki phareng, ngi la shah teh mraw ha ka jingkyrduh, ka jingshah teh mraw ha ka jingbieit. Ki skul ki deacon nongkyndong ki bym pat tip ha ïa ka plie puthi. Bad kaba lai pat, kaba pynjot ïa ka ri ka jong ngi ka long ba ka bamsap bampong ka synshar. Mynta ki department ki jong ngi ki leh pyrshah ïa ki phareng mynshuwa. Mynta ngi hap ban leh pyrshah ïa ngi kiba ñiambeiñ ïa ngi, kiba ñiambeiñ, kiba bamsap, kiba pynjot ïa ka ri. Nga ju kylli barabor ka mut kumno ban ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kaei ka jingmut haba ong ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew? Nga ong lada ngi ïeit ïa ka ri, ngi hap ban ïakhun pyrshah ïa kine kiba bamsap, kiba pynjot ïa ka ri. Kata ka dei ka jingmut kaba shisha jong ka jingïeit jaitbynriew, jong ka jingïeit ïa ka ri. Te ban pynpaw ïa ka jingïeit ri kaba shisha, ka pynpaw ba ngi don ka mynsiem ban ïakyntiew iwei ïa iwei. I principal i don ïa ka passion bad ka jingangnud jong ki, mynshuwa i trei hapoh Tripura. I tip i la sacrifice ha ka por ne i dang trei hapoh Tripura. Nga tip ïa kane ka khana, i la shah pynap da ka wait da ka suloi ba ki dei ban pynïap noh ïa i. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei u la pynsah. Ngi don hangne mynta namar ba i don ka passion, U Blei u ïohi ka passion ka jong i. I ong ïa ki lehnoh ba pynap suloi ïa i ha ka por ba nga wan shane ym ban lute na kane ka jylla ka jong phi. Nga wan shane ym nangta ban pynjot ïa ka jylla ka jong phi. Nga wan shane ban hikai ïa ki khun ki jong phi. Bad kita ki lehnoh kiba mut ban pynïap ba ki sngew ïa ka ktien. Ki sngew ïa ka ktien na i principal jong kane ka skul. Hadien katto katne por ki wan ban ïashem bad i, ki wan ban ai donation ïa ka skul kaba i don kum i principal hangtei, 50,000 tyngka. Namar ki tip ba ka lawei jong ki ka shong ha ka jingnang ka jingstad. Ka lawei jong ki khun ki jong ki ka shong ha ka jingnang ka jingstad. Te kat kata ka mynsiem i don mynta i wan ban seng ïa kane ka skul hapoh Langñiuh. Kane ka skul ban kyntiew ïa ki khun ki jong ki. Ka skul ban hikai ïa ki khun jong phi kin nang ban kren phareng. Ka skul ban hikai ïa ki khun jong phi ba kin nang ban kren Hindi. Ka skul ban hikai ïa ki khun jong phi ba kin nang ban kren ban thoh. Bad khamtam ban hikai ha ka akor ka burom bad ka holistic development ong ka ktien phareng. Te kaei ka bynta ka jong phi kum ki kmie ki kpa phi hap ban leh ha kane ka por? Phi ki kmie ki kpa kaba kongsan hangne ka long phi hap ban ïatreilang bad i principal, i vice principal bad ki nonghikai. Ïa cooperate. Kine kim shym wan ban lute. Kim shym wan ban demand na phi, kim shym wan ban pynbieit ïa phi, ki wan na ka bynta ban kyntiew ïa ka lawei ki khun ki jong phi. Lymda phi leh kumta ngin ym lah ban sei ïa ki khun ki jong phi nangne. Ki ban long ki mawlynnai. Nga ong ïa phi, shi ka sngi nangne lang ïoh ki lynti ki mih ki IAS officer. Nangne lang ïoh ki mih ki doktor, ki khun ki jong phi. Ki riewkhraw ki mih namar ka jingïakhun. Ki riewkhraw ki mih namar ka jingïakhun, ka jinglaitluid ka wan namar ka jingïakhun. Ka jinglaitluid na ka jingduk, na ka jingbieit, ka dei namar ba phi ki kmie ki kpa phin ïakhun, phin ïatrei shitom na ka bynta ban pynïoh ïa ki khun jong phi ïa ka jingnang ka jingstad. Kata ka dei kaba kongsan eh. Ha kane ka jingrakhe kane ka Independence Day nga kwah ba phi ki kmie ki kpa, ba ngin ïeit ïa ka ri ka jong ngi, ka dei ba ngin invest ha ka education, ne ha ka pule ka puthi. Lada ngi la lah ban invest ha ka pule ka puthi, nga ngeit skhem phi phin sa sei ki khun ki jong phi nangne kin long sha ki mawlynnai kiba kordor. Ngi kwah ba ka pyrthei kan tip ba hangne ha Langïoh ka don ka skul ba la seng da ki riew pyrkhat, da ki khraw pyrkhat, kiba don ka jingïeit ïa ka ri, ban tiew ïa ka jaitbynriew jong ngi lyngba ka pule ka puthi. Hikai naduh na khynnah, khynnah ka shalong, lyngba ka education ngi hikai khynnah ba kin ym bamsap. Ka ri jong ngi ka la jur tang ka bamsap. Ba kine da heh shisien ka sngi kin ïakhun pyrshah ïa ka bamsap. Nga ju ong barabor lada ngan rakhe ïa ka Independence Day, ki kum briew ba ïeit, ngi ïakhun pyrshah ïa ki khwan myntoi kiba lum spah tang la lade. Ngi ïakhun pyrshah ïa kiba bamsap, kata ka dei ka jingïeit jaitbynriew shisha, ka jingïeit ri kaba shisha ka jong ngi. Lada ngi kren ba ngi ïeit ri, tangba ngi dei ki nongbamsap, ka long kaba ngi arsap. Ngi ïeit tang na jrong. Ngi donkam ban pyllait luid pat ïa ka ri India ka jong ngi na ka bamsap, na ka thok ka shukor. Ngin duwai U Blei tang kawei. U Blei un ai ngi ka jingstad, ka jingshemphang.